Ngai ngoe yo blai na ka benta ka na ka por ka ba kodor ka bang yo ya ka ban ya slok ba phi ki par bangai ba ki jong i hau trai Jesu hapo jong ka balang ha khola pati ha ka na ka snem bangi dangla ya ka ban penlong ya ka na ka jing seng pen plo men sem hau no snem wala ha padeng ki ne ki jing ki ba bon ya ka bangi la ya leng ba kum kari ke jaj ben reu bat kapertai hi matwai yo blay un kerku yang ye hagane ka khalib mat jong kana ka por pediang sngob ha ye pi ki parbangai baro bat kham tam ye pi ki bi shimbanta ha ka ban sha skor ye ka khtin ka jong blay lengba kane ka online service un da kerku ye pi bat ye ka yeng ka sem ka jong pi hakane ka por ka bangiyo ya ka ban ngap ya ka khubor jong ka khten ka jong blai hakane ka snem ka menta ka balang berangkat bat ka program committee kila jid ya ka tim ka badai kat kum ka por ka jong hakane ki sngi bat ka kerteng jong ka tim kum bala kran da kini ki para Syakri ki jong utrai hakine ki session ki bala debbaro kalong syapang katma kabakanca mensem lane ka spiritual warfare katma kabakanca mensem lane ka spiritual warfare ya kabala pensyong nong rem hakaktin ka jong blay kabangila ya pule hakine ki session ki bala deb na ka city ka jong pol siginong Ephesus kalanong kawan reu kadekhat ka basipo ter bakini ki kentin sa sisen pat nginya pule ki baong kumne hakabawai no tulong ki bakhlany hau trai baraka bor ka jing khlan ka jongo to king no ye ki jing ka tiar ki jong blay baro bapila ban yeng persya ye ki boy thap o soitan nabaka jengele jongi kamlong ya snam ba ya do hinra ya ki hima ya ki bor ya ki nong sansyar jong kane ka jengdum ya ki jeng boman bakan jaman sem ha ki jaga bneng nabakumta topin shim halade ya kata ka jeng kinga tiaru blay baro bapila ban yeng yele hagata ka sngi ka sneu but habala deb ki ay baro ban yeng skem doyeng pina marakata balapan po yalaga sengkai da ka jing shisha but balaking ya ka jing da shadem ka hok but balapong duty halaki ka chat da ka jing la kloy ka gospel ka jing suk nalor baro putat penda shim ya ka sti ka jing ay da ka bapilaban penlip ya ki sum ki ba meding baro ki jong boman to shimro ya ka jing da kli ka jing penem ba ya ka wailam mo man same ka balong ka ktin u blay king da ka baduai halaka sngi da ki jing duai bat ka jing kerpat baro ha u man same Hatsua bangin ya pej ya gane ka benta jong ka ktin ka jong blay ya ka bangila pule ngakwa ya ka ban pen kan mau ya pi hangne bagane ka tma ka bakan jaman sem lane ka spiritual warfare kalong ya ki kristan baro ha kane ka percay ya ka bangi ngi immenta kom ki bangai bat kane ka tma kabangile kalong silenter jong ka jingim ka jonge ki sipai hagane ka percay bat ki government jong ka percay kila yakaban sakri tang katu kanesnem batin sa syong thaj no na kane kakam jong ki kum ki sipai haga jingile Henry kabangidon kamban kan mau bahagan ka percay kabakan jaman sim ya kabangingim ka percay kalong kamadan jong ka jingilatma kabasilenter jong ka jingim u kristan u bashisha nidai bantib bakane kamadan tma kabakraw tam kadai hakidonot ki jongi bar haki jingmut ki jing perkat ki jongi
Ya kabanong yau soitan hakipor baro bat ban job yau dakasnamu Jisu ke kertengu Jisu bat dakading pna ka jongo. Ya kane ka tim jong ka tma ka bakan jaman sem. La yalap dakin nong yalap bapau hakeleng jong ka percay bat haki pulpit jong ki balang ki baper bat kum joro ya ka bangila juyos ngau haki television bat ki YouTube bat ki online services ki ba ngila yo haki ne ki sngi ki ba mentah la toro ya ka ne ka subject pedeng haki kot ki ba bon ba haki volumes ki ba bon ba haki kantin ki beper ki bakentop ya ki kantin beper haka riga jongi bat ka pertai hi ka pil jonga haka ne ka por hapi baro ki badon haka lempung jong kane ka jengele kum ki sipai babha ki jong Yesus Kristus bau trai jongi ni deiban kan mau ya ki katu kane ki bangi deiban kan mau bat ban klet ya ki kat ya ki ai ki bangi deiban klet kabaneng kong hakane katma kabaken jaman sem kabangi deiban kan mau kalong ba ngin yeng scam Paul Ukren hakane kateksya kabangala pule kadekhat kabakhat lai bat kabakhat sau ukhat yangi kibangai baro bahakane kajingyale bat kane katma baken jaman sem ngedei kaban yeng scam kane kaktin yeng scam kamud ban yeng dakabala pen kre ya kajingyale klem don kanu kajing septing kalong ka daw ba jong ka jing kalon bat ka jing pai din ha ka jing im jong ki bangaj na markata ko para bangaj ba i jonga to nginlong ki slur ban nginnom septing kumba ublay hiulong wat septing na marngalong rengkat bat me wat septing na marngalong ublay jong me ngan kersan ye me ho ngan kersan da kakti kamon ka jonga kajing septing kalong ka buju soitan leng bakirta ban pencot ban penkelon ye sibun ki bangai wat hakini ki sngi ki jongi ya ka bangi ya lengba ha kajing septing ya ki jingpang ki babun jat ki ba lami ha ka percaya hakini ki sngi ka bakan tobro ya kane kajingpang corona lane kajingpang COVID-19 soitan kumusing ubakerho upen septing ya ki bangai bat ban pen bakla lenti ha kajingim kajongke ban yeng scam kamodro ban yeng klem jing ar takin ya ki kular bat haki kular ki jong utrai Yesus kinong ya to song kurim ha kajing kentiu kurim badon buram bad bakantang ki clay ya ki kular ki jongki ha kajing ya day way badi way daka basania klemdon jing ar tatin ya ki tu ki kentin ya ke ba kilaya kular bat kilaya ai kalyang i way kum choro u Yesus Kristus bau trai ba i jongi ula ai ya la ka jong ka kular ka bamju kla ka bahoj bat ka amen bat ba amen menhin bat menta uang hakmi ngangalong rengkat bat pi halakasngi hado kabawaino kapercay lada pisngau hakajing yai lenti jong kajingim kajong pi hakijing ya kento ya kijing le bat kitma man sem ki ba pisngau kumba ublay ula ino no ya pi lane ba ublay ula kalat ya pi tukan mau kata kadai kabut kajong usoitan kabayale ya pi ban pen artatin ya ki kular ki jong Jisu ki ba ula kular banom ino yangi halakasngi hado kabawai
ai no ka percaya namar kata ka ktin ka jongublay ka khot yanga bari pi bangin yang skem haki kular ki jongo bat ngin ai ro yaki kular ki jongi hau haga bangin bot yau hadu ka bakut jong ka jengem bat bangin tur da ka jeng slur hakane ka lempong jong ka jengyale ka thma ka bakan jaman sem ban yang skem ka modro yangi bangin pek ngor ngin serai bat ngin duai ubreu uba samtia ubreu uba yotia lano umjula ban yeng umla yakaban ya le yaunong shon umla yakaban yo i yaki buthat ki jong unong shon ubalong soitan para bengai bei hau trai Jesu kakten ka jong ublay ka khot yang i marway bad ya ka balang ka jong ublay baro kaway ban khijot na ka bayot sia ban miro na ki bayap prophet Isaiah kalanong kabasan puar ka khot ka banang kong bat kabar blay khot lang ba uneu prophet wong toki ko seyon tokop yakabor toki ko seyon tukan ter no yau pui na ki jangkop ki jongha ko ka seyon ko ka balang ka jongoblay kini kisngi kilong kisngi kibangin pek ngor kisngi kibangin pek to yaki butap ki jongo boman da ka ba yang scam bat ban kijot na ka jengyo tia ka bakan chaman sem ka jongi bangin long ki ba sharai bat ki ba duai kane ka kentin ban yang scam ka modro yangi yakabangin pen klan yelade bat ban king yakini ki Yer ki bakan jaman sim ya kaba ublay hi ulapan kre nakabanta uway pa uway ki sipay babha ki jong u Jesus Christ hakabangi day banlong ki baklain bat ki bakya kran ban yale persya yaw soitan ubriw bapang umjula ban yeng lano ro bat ubreu ubapang unom laban king yaki jingking akiar jong gatma namar katang idai banlong ki baklain bat ki bakot ki bakia kran dai kata kadau bagane kadekot ka sipau gong yanga bat yapi tolong pi ki baklain hau trai bat haka bor ka jing klan ka jongo hakini kisni ka don ka medical check up haki entry point bagi exit point jong ka state ka jongi naka benta kitu ki berung bat ki bami nagane ka nongba ka jonge ban check yaune u virus corona ubala le se ban don hapo ki met ki pan ki jongi lada ya ka met jongi physically but ni don kam ban check medically na ka we ko por so ko we ko por kan no tam ken ya ka jing im ka bakan chaman sem but ya u breu u bakan chaman sem u ba shapo ko mo ong ka tin ka jong blai ka bangi don kam ka long spiritual check up bangin pek ya ka jing klan ka jongi but ya ka bor ka jongi ha ka bor ka jing klan ka jongu polong yala de hito yeti yala de hito frangfi hato pentep bau jisu dan haga donut ke jongpi ngidai ban kan mauro baka jingim kristan kalong ka jingim jong ka jing yala ya usoitan ka pop ka perkai bat ka do bat kani ka jing yala kalong silenter jong ka jingim kum mangalakren mentahakamat Hagini kisni bakado kidon bon ki jing hikai ki bakala kidon ki bahikai hapeteng jong ki khon samla hagini kisni ba u Kristen don kamban ya le ya gane katma u blai hi un ya le na benta jongi namar katma kam dai ka jongi hinrai ka dai ka jong blai ni dai ban snow to para bangai ba e bagane katma ka dai ka jong blai bat ka dai ka jongi ro ka kerteng ka jong u ya ka ba u snow ba ya ka ban penito halaki jong ki breu kalong ba u dai u im
Emmanuel kabamot ublay lembat ni ka jengyale haga ka tma kadai ka jong ublay lembat ni persya yu soitan upol ong yakini ki kanten haka experience ka jongo upla haki bangai wong alaya le ya kata ka jengyale baba ngalarui ka jengai haga ka tma ni don kam ya ka jengyale ka bangengin yale om dai tang man sngi manmed haba mi habar haba rong hapo haki sngi jong ka jengem ka jongi baro haga ka teks Paul rukot yang iki Kristen ki basisya ya ka bangi day ya ka ban yale ya usoitan ten ka jong blay gong yale ya usoitan teun pet na pi wepat ka jeng hikay babakla ba u Kristen no basisya umju yo jing pang Kristen no shisha ulang healthy, Kristen no shisha ulang wealthy, udap kerhai ke spa ke hajar, download kat kijeng don kam kijeng baro, nang ta ki donu kijeng hikai bo Kristen no shisha umju don show kinoro kijing snowfi bat kijing khuslai ha kijing im kenau perbengek ni long tang ki breu kijing khuslai ka jing im ha kijing long breu ki wan ka wai ka sngi ha ka wai ka sngi ha ka jing shisha kini kijing pang ba kijing shisam ba kijing snowfi ki ba bunja jong ka ne ka jing im ki long kijing yale kijong soitan naga benta jongi kham tam ha kini ki sngi ni kenau ya ulasaras ubalaya lengba ka jingker do rangkat lembat ke jingpang nang tangi kan mau yau job ubala dolut ya ka spa ka hajar ka jongo bat ya ka mat ka jongo latap lut dagi tojau ki baro shiranyeng para bengai baik tongin kan mau ya kini bangin nom sya ya lambakla hakini ki jing hikai ki babakla jong kini ki sngi ki bakhado dongin kan mau ro bau blay snowsi yangi ladangin snowsi hakapor kabangi dayban snowsi sukki ba snowsi ujisu ang nabaon pentungan yaki para bangai ba hau tra Jesu to ngin pai so Jesu hakapor kabangi yai lengba yagi jing snowsi beriublay hagana ke jingim ke jongi habangi la hap habangi la kelon habangi la paiden habangi la jingai no try bangin wan haki kejat jong ke dingna bat ka donot bat ka bapak rangkat bat ki umat haga jing snowsi ka bakan chaman sem ka ban yalam yang isya ka jingkela ka bamut ka bamba besyo kan mau para bangai ba bahagi ni kijing snowsi ba kijing khuslai utrai ula kular ban long rangkat lembat ni bat haga jo kapor ula kular ban ai hanga bat hapi ya kijing suk ka basisha ka palat ya kijing sempang baro ka ban ri jai yang i hagi por baro bat kum joro ban ai ya kata kijing chatat ka ula kular haga bola ong tuan hanga pi baro ki batai bat ki bakhia ka jengkit ngan pen jam ya pi un ai kata kijing chatat ka basisha hangi ladang i wan ho ka wepat ka jing hikai ka bakla ka long bau Kristen nu im ka jing im ka job bat umjo hapsyu hakapop lano ro umjo paiden umjo klon u Kristen u basisha ulong kumta bah si sen mangila don haga jing ai borbor haddu banakot ka jing im ngin don haga jing ai once in Christ always in Christ kani kalong kajeng hikai kabaki ne ki pioneers jong kabawang kajeng ublay kila yala persya bakalong kajeng hikai kababakla snapha para bangai ba jong isngo thu bakla hamtam ngi ki ba yalap bat bangai ya kajeng im kabakhoj kum ka holiness group ngila yalap bo breu dai ban lai na kapap ya kani ngila pertahalang ba kani ka spa snem kabalalay na ngidai ban im kajeng im kabajob yaw soitan ban ngidai ban im kajeng im kabakhoi hinrei tongin kan mau para bangai bai bahagane ka thma man sem kaju donro kajeng paiden kaju donro kajeng kalon kaju donro haga jeng yai lenti jong kajeng im haga bangila jengai nau trai banakamon kajong yagane ngi yo i wan haki senran ki jong Jesu haga jengim kajong Petrus laisen ula len ya utra Jesu Markus ula kham i ya ka percaya bad ula pai dena bad u David ula kelan
Samson ro ulaklan para bengai ba hau trai Jesu barokhat ki apostol haga jeng sisha den ba yau Jesu bala dep ban sanar na gila pai den no om tangu Petros bat gine ki khadar ngodro ban pai den no haga ne ka kam ka ba ki jo trai man shua haga fishing industry lane ka ta ka kam tong do kha hakitu ki si haga ne ka thma man sem ni dai ban pandan kam yaki atier ki ba ublei ula ai hangi kini ki atier ki ba ublei ula ai hangi kim dai tang ki atier ki ban supan inam hinrai ki dai ki atier ki bangin pandan kam hagane ka thma ka ba kan chaman sem mala pule phi hagane ka tax ka ba kini ki atier bakan chaman sem haga thma bakan chaman sem ka jong ublei ka kan thop yo pan po jong ka jing shisha ba mangi ki ba ngai ngin kran ya ka jing shisha ngin phla ya ka jing shisha ngin ya tho ya ka jing shisha Satan ubolong ukpa jong ka lamler ubolong nong sukor jong ki ba ngai ula sukor ya ki ba bon ki ba ngai lang ba kirta hakaba ki ba ngai ki la klet ba kila paden naka jengek ba naka jengyalap ya ka jeng sisa ka kten ublai ka jeng sisa ka jeng penim ka jong utrai Jesu bat para bengai be tongin semro ya ka jeng da sadem jong ka hok ka ba ka kten ka jong ublai ka kran ka de khot ka ba khat saul da pen pule pin yo I ki ne ki artle kasti jong ka jengek para bengai be bon na pedeng jong ki rungai hagin ki sngi ki lahap no na ka jingai ka bahau Jesu Kristus bau trai om dai tang na po jong ka balang hinai na ka jing ya dai ka ba em badu Jesu Kristus bala khot yanga ba dia pi sa ka jing penem ya ka ban rong hagan ka kan hon thma ka ba kan chaman sem gum ki sipai ba bha ki jong Jesu Kristus bau trai jong idon tamban phong ya ka jing ya dakli jong ka jing penim ka dekat ka bakhan nyo ban idon tamban simro ya ka wailam ka jong man sem bakho ka balong ka ktin ka jong blai ka bangila ban ya le persha ya Satan ya ka pop ya ka perchay ba ya ki bor jong ka jing dum jong ki ki sngi ki bakhado na lor ki ne baro tongin sim ya ka snam ka jong Jesu ka kerteng ka jong Jesu ka ding phna ka jong Jesu ban ya le persha ya Satan ban ya ka kan hon jong hakini ki sngi ki bakhado ki ba ya le persha ya ka balang ka balong ka kan hon sipai ka jong Jesu Kristus bo trai bat kom joro yangi maroi hagane ka jangem ka jongi para bangai be hagane ka thamaman sem dongin kan mau ya ka ba Jesu uong hanga ba hapi to kan mau ba klem mga phimla banle ruem Jesu hapo jongi ulong uba kham kraw ban yau ta uba haga percay namar kata para bangai bayi tongin pediang yau Jesu Kristus bau trai hapo ka donut ka jongi uba mau batang mau uba laban ai bor yangi ya ka ban yan le persha ya ka ne ka thma ba kan chaman sem hagine ki sngi ki ba mangingim ngim laban im Kristan haga jengim ka jongi khlam da long Kristan bat ka jing long Kristan kalong dai tang da ka bangi pediang yau Jesu hakaman sem jonga bat hakaman sem jongpi tongin kan mau ya ka ba ublay ru ukran haus zeru bebel yakini ki kantin ki ba kodor sibuna bahagane ka thma ka ba kan chaman sem om dai da ka bor ba dau pajepom hinrai da uman sem jonga ong utrai uman sem ba khoi udon ka banta ka ba kraw hagane ka thma man sem haga bangi le persha yo Satan ka pop ka percay ni kan mau yo Jesu balaya lamno yo da uman sem sakari kraw ba ban ya le ya ka thma persha yo Satan haga jeng pensoi badu trai Jesu ula job yo hagari klau niru hagari klau jong ka jengim haga thma ka bakan chaman sem u Kristu ba hapo jong ni ulong kham krau ban yo tau haga percay ban yin yo jeng job da ka kerteng jong u na ka snam ka jong u bada ka ding phna ka jong u
Dayo man sem boko jong ublay bala pendap ya ki apostol ba ya ka balang jong ki apostol ha ka mission ka jong ka ban ya lap ya ka kubor ba ha sya ka leng jong ka pertai lapan baptis ya ki apostol da ka ding ba do man sem ha ka snit pentecost bat kum ta ki la leng no ya ka ban ya lap ya ka gospel bat ban be ya ki so kum bo jisu ulang how marcos kan reu kan nyo berkat praga de khot wong ha ka ker teng jong pin ya beno ya kiksoy hin kranda ki thale ki bathamai bat ba pin bo ya kikti haki ba pang bat kita kin yo kya kum ka balang baro go way tongin kan mau baka boru man sem ba khoy badu kris po jonge kilong ka bor bangila ban yele yo soitan bat ban chap yo ha kane ka thama ka bakan jaman sem haka jinglong gawai bat ha jing ye jing khoj jing panem bajanai kinang yalat kiru khoj lau soitan nu yale ya ka jing job ban pento ongonong ruai shaman sem ngitip scam bangin job badon no jisu ngap jing risa kinang wan ki pai ba ki wan da jing kmen yunong shun ki job ngap jing risa kinang wan sa seon kinang ya sa ka jing job kinang wan yelum blasius pa utrai saudong kading pna kisno ki yakmen mga rumantanga kmen nga donlang ngin ya jok bat ki blasius pa jong trai Professor William Barclay ya to yangi syapang ubreu uba song sakri hawaus im bakrau bat donbor bat kawai ka bapla ka ba usem kalong ba uneus im umam ju syapting yanoro Hinray kabaw syapting day tang ya soitan. Kumta hagaway kasngiw lakod jeng mod ban ino kajeng sakriyaw nus badukwa ban tip su syapangu soitan bad ban lek yagaban sakrino yo. Onda habaw la sakriyaw soitan usem bau soitan pat usyapting badukyo tang suyo sngaw sapangu jisu badia gading panajongo kumtaw lakod jeng mot ban ino yo soitan bat ban wad jeng tip su sapangu jisu bat gading panajongo bat ban sakriro tang yo para bangay bayi tongin kanmau bahagane katma gabakan jaman sem gabangin yo jeng job yo soitan bat kapop day tang hau jisu bat hagading panajongo Tenamar kata tungin pediang yau jisu kumangalong hakit donut gijonge. Bat banwan dem krop hakis rajat yung kading panagal bere. Daka ba pediang yau jisu bat pan kentang lut yalade ban sakritang yau. Kumangalong hakman. Haganegat maman sim. Ngila ban kelon ngila ban pai denro. Kumbalong Petros kumbalong Marcos. Kumbalong kikadar ngot. Para bangay ba jonge. You don't come. Yakaban ya rap iway. Yakaban ya keli keliang hagi jingkalon kajing yakpil krim jong kajingem. Bar hagabangin panpai yakito kibala kelon kibala jingay na utray. Sagading panagaw bari kajongo. Mapigil lok ba kibayo sngaw yakakubor haga nagapor. Don na pedang jong pi shisha kibala kelon kibala hap kibala kibala jengay na utray kibala day kuli hagane ka jengya letma kabakan chaman se kum ki pilgrim hagane ka jengem nga khot ya pi hagane ka porto ay ka kti ka jong pi kabapap hakakti balamong ka jong jisu hakaba kente un persan ya pi un aibor ya pi un kali ya pi un yalam ya pi un namina ya pi un kedop ya pi un yai lang kalem ya pi sasisen pat kumongo debet ya kaba pinyeng pat lakat no kanusen nakajingkalan kabakan jaman sem ka jong pi laya to yang basisin umanikyo ubalong usipai bahakli kam jong kerin dia ula dai kuli hakamat ka jong haka wei na kitma kibal layale bat ula kelon harut lenti om don mano bayo yo
haka bakado lawan yai lenti uwe ulangrut sipai langrut badu yoi bone u general nong yalam bahak lido jong kakan hun sipai ulat tia rengkat bagajeng play ke senam harut lenti kaba ulat lot don bor show bad la show ban ke uneu sipai langrut ulat keneri lagi jong ki ketiban rap yo manek showong i yang ahang ne ngan yap compare penim yelade pet naga tama uneu langrut daga jeng sngo i yaune u general nong ya lamba kraw jong ka non sipai wan la daga dai ban ya u dem u ba u ra yo hadu banda poi saka yeng jong ka jeng sumar bat naga jeng ya rablem ka jong une u sipai langrut halenti jong ka jeng ya letma general manager ula lajim bat ula kelalong way na kinong yalam haka jing job ka bakraw ya katma independence jong ka ri Bangladesh ya ke babon na pedang jong iki teman ngidang kan mau bahaya kane ngakwa ru haga na kapor bangin ya duai kerpang ya kitu ki bala dai kuli haga madan tma ki bala ha ki bala kelon ki bala jingai na utrai ki baka pertai kala yo ya ki kapaka to kala len shop ya ki rengkat bat ki pop bakala cak ke bakilan le ka jengem la pat la pra ka yeng ka sam la le ya ki pop ka bari ka bom don manu bala ban yoi tangu blai batep badu bayoi badu blai walam ya gana ka khubor na peteng jong phi kum kit khot jong ka family bala da don na pedeng jong phi ki bala ha ki bala kolon ki bala cingai ki bala lesting ki bo soitan ula sikor landet lendang ya ka jengem ka jong phi manta ha gana ka pot pai ki khmat jong phi siga ding na calvary ban ngaklo ya ka ban bo ka jeng duai na ka ban ta jong phi ha gana ka por ka manta bo bleun ya rap un thau thamai un ai bor thamai phi ha ka ba phila ban long ki sipai ba khlan jong Jesus Christ ha ka kan hon sipai ka jong baru try un ai ka bor na ka ban ta jong phi para bangai ba na loru soitan idon kamru ban kan mau bagi nong shon ha ka na ka thamai ya ka bangi ngi yale ko mangi yoi ha ka na ka tax ya ka bangala pule he ki don ki but thap ki bo soitan u yale kabangi don kam ya kaban pek ban khijoj na kabayo tia khnang bangin yoi lanang yo tia langai ni nom yoi yo soitan madi ki but thap ki jong kat khat bakhana ka kran sapang jong u ku munong sensar jong ka jeng dum bat ka jeng boman bakan chaman fame jong ni ki sngi ki khado uneu soitan per bangai ba e ja udan kapor ban yale bat ki som ki ba meding ki jongo yo Kristan ba shisha jongo Jesus Christ bo trai jonge ngim dai ban septing ni dai ban pek ngor ni dai ban pek tho ni dai ban yale yo teun pet nanga ban phe hagane katma ka ba kan chaman sem par ba ngai ba e ja ngakwa ya ka ban ya tho ya phi ba bor boru soitan u yale yang i na ka liang ka ba telot tam bon na pedeng jong ingit don la ki jong jeng telot bat na kita ki jeng telot jong ka jengem soitanuan ban ya le yang yau Judas u kham i sebai ulapan soy de ki lai po teli ki sebai rupa nang ta yau Samson ulapan ngat ha ka dele laila nang ta kaman sem jong ka jeng bom hun ha ka jengem ka jongi ka bakwa ban yolut ban yo ya ki ki ba khamba ban yo ya ki ba thamai ha ka jengem ka jonge ga ba om dai tang ha ki khon samla hin rai habaro ki Kristan ki ba shisha ka don ga ne ga jeng pun soy ban kwa ya ka riam ka ba bha ka riam ka ba thamai ka kali ka ba khamba ka kali ba kham thamai ka yeng ka ba khamba ka yeng ka ba thamai ki mobile ki ba khamba ki mobile ki ba dang thamai op nang ta ni kwaru ban yo ki paralok ki ba thamai wat ya ka lok ka ba thamai u lok u ba thamai bat kum ta ter ki ne ki de ki jing syukor ki jong setan ha ki ne ki sngi ban pen pach man pen pra ya ka yeng ya ka sem ban pen chat ya ki ba ngai
Hakini kisni ki bakhado kan mau bo soitan ukta na kaliang ka talot tam haga jengim ka jongi namar ka tau poluong para bengai bai jonga poluong tongin bread no yaki jeng penwit bara bat ya kata ka pop ka basyat sno haga jengim ka jongi polu ya to yangi baka waipat kanung shon haga ne ka tamaman sim kadai ka pertai Yohanes na kabakam siya yung piwat iya ka pertai lam na yaki ki badon ha ka pertai utaw ba iya ka pertai ka jeng ukpa kam don suho nababaro ka bahaga ka pertai ka jeng kwa bra jeng ka dok ka jeng kwa bra jeng ki kmat ka jeng sarong bathala siya pang na ka jong ka jeng him kamlong na ukpa hinray na ka pertai kalong Nang tagan na ikadok haga jingim kabasyukor yang abad ya piman na kasni try Jesu lamaham baduong ya ginagikantin to syarai bato duway bapinam haba ka jing pansoy kaman fame siya kasmat hinray kadok katalot nang tau poluong ka jing yay mudbray jong kata kadok kalong ka jing sun yaw blay Nang tawong rubang iday bansanar pnaya kadok lembad igijing samkwa ki jongka bad igijing kwa jaklia jongka baro ngiday ban penyap ya kane kadok lem kumta kadok kan penyap ya ka jingi mensem ka jongi kadok ka kwa mar persya ya mensem baru mensem mar persya ya kadok bat ki kam jong kata kadok ki long ka bapau kabalong kabaklim kajing bom khoi kabale nuti kajing man iblai chao kajing ai khoi kajing ya shon kajing ya nia kajing pihon kajing bitar kajing ya pai kajing ya klat kajing buai bat ki bayai le kat kita ki nom yo ya kahima kajong blai ong pol para bangai bai hau trai Jesu dongin penyap tronya kijing kuah jong kedok bad ban sanar pna ya ka hagadeng pna Calvary gumong upol yang ala sanar pna baru Kris hinrai ngaim para bangai bai ngiim kalong hakaba Kris hapo jong iwim bad ya kedok la sanar pna no bad kijing samkwa kijong ka baro Lada don la preng jong ki ko mga laong hagan nga por ki bala phaiden ki bala kalon ki bala jingai hagan nga tma bakan chaman sem ki bala kalon no ki bala hab na ki bala yaksa harut lenti bomla sho ban yeng lalan shop ka pop ka dok ka pertai baru soitan ngakwa ban tuai na ka benta jong ki hagan nga por ka bamanta ai ba uman sem ba kho jong ublai unyo tali ya pi unyo tali nga bad ya ka balang ka jong u baro ka wai kum ka kan hun ka badon bor tam jong Jesu Kristus ba utrai kumong nong ruai shaman sem wong kan hun badon bor tam yeng da ka jing slur ngidai ban yai lempa ki jing den char pertai babon Jesu ni alaman ka sngiban ka por ulakular banai ka bor bancot yaw nong son haswaya ka bangan penkut no ya kana ka jingkran ngakwa ya ka bapin IT ya la de hautrai kumakakten ka jong blai ka khot ha ka city ka jong Jacob ka lanong ka basaw ka khot ka nyaw ka bong kumne namar ka ta tu da pen ko ngo ya la de hau blai hinrai to ya le persya yaw soitan tun pet no na pi to wan hajan nu blai tun wan hajan ya pi to tet no ya la ki kti ko pi ki ba pop to pen khoj no ya la ki donut ko pi ki ba san rop man sem to pin snow lan not kop but to pin snow si but to pin yam but to ai ba on pen kalan no ya kata ka jing rki jong pi ka jing yam but ya kata ka jing kmen jong pi ka jing snow si to pen rit ya la de hakmat jong utrai ke un pen kraw ya pi submit kadai ka jing khot upor ka jing khot u Jacob yau Kristan usipai hakamadan tama dahaga nagapor ka mamantar ng khot yape bangin submit yala de ngin IT yala de ngin duai ngin pan ka bor na utrai baru trai unyo banyar rap yang haga nagakhaleb man minute ngakwa ban duai nagabanta jongpe pandem yala de hagi kicap jong kading na Calvary pai khmat so trai Jesu na padeng jong pi haga ne ka jiseng ka mamanta Pinyo pedang ya ke jing penem, pinyo pedang ya ke boru mense mokoi, pinyo pedang ya yau Jesu ha ke donut ke jongpe, pin rung na dukan ke sengi sa sen pan, kumu sipai bah jong Jesu Kristus bau trai, ha ke jing ya le ya ke tma ke bakan jaman sem, bad bau blai unai bor ya pe. Trai bah nga dua ya me ha ke pohor to ai bagine ki kanten jong ke kten ke jong me.
Ya ki syakri ki jome ki bala yo sngo atrai bat ki bakloi ban pedang ya ka. Na pedang jong kini ki bayo sngo ki don ki bala cengai na me ki bala kelon na me ki bala pai den no ki bala dai kuli halanti ki bakim don bor syo ki mla syo ban yang to kena de ke kti ke jong me atrai pan yang ya ki se sen pan ma ya ki pop ki jong ki thau thma ya ki atrai kanan ai bor ya ki kene kan long ka kenta jong ke jing pen im na ka benta jong ki na ka benda ka yeng ke jong ki ko trai kanan ban do kene ke sngi kin ya chakman na ka jing job se ka jing job na ka bor se ka bor bat ka buram ke jingiro baro kanong yau Jisu batang yau hi menta baca bom jokot ro amen.